Ha ka 10 tarik u Naitung jong ka snem 2017, la kyntiew kyrdan ïa ka Mawshynrut Administrative Unit sha ka Mawshynrut Civil Subdivision. Bad ïa kane ka Civil Subdivision la plie da u Myntri Rangbah jong ka jylla ha katei ka por, u Dr. Mukul Sangma, ryngkat ka jingdon lang ki pat ki MLA napoh West Khasi Hills District. Ïa kane ka Civil Subdivision la plie tang katto katne bnai shuwa ban long ka MLA election ha ka snem 2018. Hynrei haduh mynta kane ka Civil Subdivision kam shym la lah ban treikam pura. Bad kane ka la pynlong ïa ka seng FKJGP napoh Mawshynrut Circle ban pynpaw ka jingsngewkhia bad dawa na ka sorkar ba ka dei ban pyntreikam pura noh ïa ka. FKJGP Mawshynrut Circle mynta ka 3 tarik ngi la ïoh ban wan ïa kynduh ïa u Deputy Commissioner halor ki kam, halor jong ka subdivision kaba la don hangtei ha Mawshynrut kaba la 6 snem mynta. Hynrei katkum ka jinglap ka jong ngi ka long ba, ka jingshem ka jong ngi ka long ba, naduh ba ngi la ïoh ïa kane ka subdivision, ka long ba kane ka subdivision haduh mynta kam pat da treikam pura, dang bun ki jingduna. Te dei halor kata na ka liang jong ngi ka seng ngi wan mynta hangne ka long ba ban pynsngew ban dawa ka long ba kin pynbiang noh ïa kane ka subdivision. Ka jingshem ka jong ngi ka long ba bun ki jingduna hangne haba ïadei bad ka Election Commission ruh ngi i shathie kam pat don haduh mynta, ka Treasury ruh kam pat don haduh mynta, bad ka supply ruh kam pat don, nangta ka SD, SEO haduh mynta kam pat don, bad ka registration ruh kam pat don. Te na ka liang jong ngi mynta ngi dawa na ka sorkar ba kan ïaleh kham kloi ban pynbiang noh ïa kine. Hooid, na ka liang ki paidbah baroh shi katta ngi la ïai ap, ngi la ïai ap ba lano kan biang noh kane ka subdivision. Hynrei haduh mynta ka long ba dang bun ba ki duna. Na ka por sha ka por, na ka liang jong ngi ka seng ngi la pynsngew, ngi la dawa na ka sorkar ba kan ïaleh ban pynbiang noh ïa kine baroh, khnang ba ka dong bad ka thaiñ jong ka Mawshynrut baroh kawei kan suk ha kaba ïadei bad ki jingdonkam jong ki paidbah. Bad kawei ruh, kumba ngi ïohi dang ha kine ki snem ba la dep, ka long ba na ka liang ka sorkar ka la wan ban plie ïa ka C&RD Block Shillong. Te mynta la shi snem duna, ba jan dap shi snem, ka long ba kane ngi i ba ka dang sahkut kumne bad ka dang sahkut hajuh. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi wan ban dawa, ka long ba kan pynbiang noh bad kan pynkloi noh ïa kane ka C&RD Block hapoh Shillong. Namar katkum ka jinglap ka jong ngi ka long ba hapoh Shillong ka mut ba ki shu plie tang ïa ka aïu, hynrei haduh mynta wat u BDO ruh um pat don shithi, ka office ruh kam pat don shithi. Hynrei haba ngi peit ha kine ki taïew bad ki bnai kiba la dep, ka long ba ngi ïohi ba ki la inaugurate ïa ki post haduh san tylli. Hynrei lada ngi wad, bad ngi wad, haba ngi wad ïa ka office, ka long ba haduh mynta kam pat don, u BDO ruh um pat don. Te ka shem jynjar ïa ki dong ka thaiñ shithi, lada ka long kumne, te na ka liang jong ngi ngi dawa ïa ka sorkar bad ha kajuh ka por ïa u MLA, ka long ba u shim khia halor kane ka C&RD Block hapoh Shillong, khnang ba kan pynsuk ïa ki paidbah jong ka thaiñ Shillong. Namar ngi tip ba u local MLA jong ngi ka long ba u don mynta ha kane ka sorkar MDA 1. Te ngi dawa ïa u ba ma u ruh un shim khia ïa kane ka C&RD Block hapoh Shillong, khnang ba kan treikam noh. Bad lada kan treikam, ka long ba kan pynsuk ïa ki paidbah jong ka dong ka thaiñ hangtei hapoh Shillong. Kloi kyrshan. To, sa kawei ruh kaba kham donkam eh ïa ngi shithi, ngi kyntu ïa ka sorkar ba kan phai khmat ïa ka thaiñ Mawshynrut hi baroh kawei, kaba ngi ïohi haduh mynta ki dang duna bha ki bank. Kawei ngi don tang hapoh Aradonga, ka Rural Bank, nangta hapoh Riangdo ngi don ka Rural Bank bad ka State Bank, bad kawei ha Sinduli. Hynrei lada ngin ïakren khamtam ïa ka thaiñ Shillong, ba wat lada ka la treikam pura ka block ruh ha thaiñ Shillong, ngi ïohi ba ki paidbah ka nong Shillong kin shem shibun ka jingeh. Namar lada ka la treikam ka MGNREGS ruh, lada ki la ïoh ïa ban pyndep ïa ki paperwork, ki secretary ki jong ki PEC bapher bapher, hynrei ki paidbah nongshah lang ban sei ïa ka pisa ki dang hap hi ban wan shaduh Riangdo. Kaba mut hi ba ka jingtreikam jong ka block kan dang kham pynsuk tang ïa ki secretary jong ka PEC. Hynrei ïa u paidbah ba bun balang hi, kaba bun ki dang hap hi ban wan beh sha Riangdo. Te kumta ngi na ka liang jong ngi ka seng ruh ngi sngew ban buh ïa ka jingdawa ïa ka sorkar ba kan phai khmat ban buh noh ïa ki bank, khamtam ki jaka kiba kyndong, ym dei tang ba ka MG kan ïoh nong, hynrei mynta ngi ïohi kiba bun ki scheme, naduh ka MGNREGS, ka PMAY, ka scheme ïa kiba pang kiba shitom lyngba ka MHIS, ki scholarship bad kiwei kiwei ki ïaid lyngba jong ki bank. Te nga ngeit skhem ba lada ka sorkar hi kan phai khmat, kumba shu ban ïa kaei kaba la ong mynne, lada u nongmihkhmat hi un shim ïa ka jingkitkhlieh ïa kane, un shim ïa ka jingbahkhlieh, kan ym don kaei kaei ka jingeh. Namar kine kiei kiei baroh kaba ngi dawa kam dei na bynta ka jingmyntoi jong no jong no, ka dei hi na bynta ka jingmyntoi jong paidbah hi jong ka thaiñ Mawshynrut baroh kawei.